Hadian baka sarkar jalak labatha ki board jong National Highway Authority of India bakan chimno ikilat bamador ban sadang no ikajingtai thamai ka jingking dwark soi ka badan pok surakshil long bypass nakiliang ki board ke NHAI minnin ka singi kilas dang ki jingtre kam da ka village ban jurib ban shimi kilar kumnu ban sadang no ikajingtai thamai ka ni ka jingking Kumbala Sakhi ki board ke NHAI hapok Jordan lang deputy project manager lember ki officer hapok tanat MECL Umiam kumjuru ki ngelam shnong ka umroi nongra kila jurib biang sa shisi ni ka jingking khnang man sedang no ka jingtei bathamai ha ka bala peithu halor ka jingpin wit jong ki paya electric jong ki MECL ya ka bala rai ban pin kan no na ka jaka ka bala pinyeng ka bayai lingba ka jingking nar barem jong ka dwark soin Hadian ke jingjurib bar ke jing bishar banya na kaliang katanat MECL kala bathai ke NHAI bakan ai ke jing tho ban pin kan ria no ki katu ka ni kinar electric ki bapin thot ban tei ka te jingking nar ka bathamai batang mare yo ye ke jing tho na ke NHAI ki board ke MECL kin pin kan ria no ya ki shagawai par kaliang khnang ban light na ke jing sha pan thon Nakaliang ki board ke NHAI ru kila shimkhia ban khmi banya bha kumno ban la ban sedang noi ke jingtei ye ka bo on sapet bat shimti de ki board ka border road organization bat shen on tei no hadin bla la ban weng ki jingthot ki bapin wit ye ka jingtei ye ka ni ka jingking Aku dia bak jingtei dan jing marmot ya ka tika bridge apa de baksu. Ku mengikut hi ka tu surface yang bridge na shu ban repair. Te ki ka kami ju batai na hai ki ang ba ya ka tu ka foundation ka dang plan. Te ki ang kan simple man riu banai ban sedang ban snai ka tu. Tang temporarily pa de kadang ka dakawai ka lat kalan piga jongki ka ba ki atai abot ki sipai pang ban snai within hakiki ang ida naman kada ya kata ngamla ban kong exactly lano kade tang baga tahi diga jingtip jangan ba ya kata bridge ki am betem kin hap snai temporary nama ba ya kan ni ka bridge ka batma ka topping dan ya kata ka kecaka banyak kalau ka bridge mah tu nalo ya kata gina mak ki snai